Hibaro na kaliang jong ka Voice of the People Party ngi penpau ka Jim Kershan hakabedei bakatu ka jing khi ka baraya sakmat mentah hantia po adalhi jantar bantar kabadana preng jongki kidei ki khana puli dana preng jongki kidei ki bala atrai dan ki professional saki leng ba pair but ki kat tu ka ne ki wi pat ne ki wi ki benta jong jing im ki bali yasno lang hakawe ke jing khi persya ya ka sarkar mentah hakabedei bakatu ka kenrum kenram bakatu ka need examinations kadon ka jing keno ba kadon ka jing lai tu jongki jing geli hakabaka lakta ki hajar bagi lakmut ki aspirants sane ki nong apply ki be ko ya khone ke exam sta kala ta ba te ka to kala ya saphan mentah hangte te ngi penpau ya ka jing kersan ya ka issue ka baki tu ki nong khi kieng bat ngi don hasen da jongki ban a ya ka jing kersan na kaliang jungi kum ka party but yang kum ka party hi ka to ka jing khi kam da de tang ya ka to ka need examinations Andre kadai ka jing khi na ka benta ka hok na ka benta ka accountability na ka benta ka transparency le ne ka jing ai be guarantee haka sinchar ka khadar jong kari hi baro ko we ten na ka benta jongi ka to kadai ka ba yang na ka benta banyada ya kini ki institutions lane ki kini ki kenho lane ki seng jong ka sarkar kitna jong ka sarkar ki ba pher ki batrei na ka benta ban ai ki jing sekri ba banyadai gitu na ka jing muslia jong ki politicians bat haga jo kapor ban penti kana bakala we jong ki khna ka interest jong ki habro ko we kari India kalong ka bet bar ka basnga tingi yang na ka benta ka bakum kane bat ni pha ya kane ka kruo jong ka jing krisyan na ka benta jong ki ngi khi baro kabar kabang ni penpau hang ne kalong ban penrem ya katu ka jingle to met jong ki pulit ang the po dali ya kinong khi ka jing khi kalong ka bajai jai tendai ka bas musi banyo i leng ba ki media kalong ba ki pulit ki la subom pathar ki brio dona peng jong khi ki bala man saru bat la yo ki khubor ba ki la le ki hospital ro tingi yang na ka benta jong kinong khi bat ni duai ba kinyo ya ka jing khia bakloi lima kecing sumar bagi rasim ting i penrem jur ya gane ka jing le tomet ka jing thombor jong ki pulit ya ki riu pai ba ki bawan ya khi de ka jing jai jai te kane kalong ke ek ba mla ban priang bat ngim khimilenti ba kan ja hakari sinsa ba kuma kare India ki bukum kine te nagaliang jungi kum ka party ni yang borobor na ka benta ka hok yang borobor na ka benta ka transparency na ka benta ka accountability yang borobor banyada ya kini ki institutions ki tanat ko sarkar ki ba ajing sekri ba na ka jing muslia jong ki politician ni kwa ban insulate ya kini ki institutions na ka jing pania jong ko sarkar kata korkom ba kanum don ka nepotism kanum don ka corruption kanum don ka jing le silen khamat tingi yang bahaya ka bakum kane ha po ka jala ka jungi ni jukran ka por sa ka por par ka ai gane ka baki yang ki biya khi benta po dal hiru kaya ya bersiam lang ba kane ka bangi ni juyang ha po ka jala na ka bai ka por sa ka bai pat te ka benta ka bakhado ka bangi kwa ban penpa hang ne ka long kane bakata ka long ngi kwa ban bu jing kali ya ka sarkar jala shano ka sarkar jala ka ja apdeng ka bakum kane ka por badon ka jing khi haba ki samla na keleng sodong jokari ki ya khi apo national capital na ka benta ka issue ka bakum kane ngi humility ba uchi minister ba ka sarkar jala kan krane ai tenri ko bakalo mata ki la yas ngabja tikat ni ka jing ngabjar jengki kamut kumno ngi ngim la bantip hato kala bonlong ba ka sarkar me khalia kam pushe ya kene ke issue ka baki khna samla ki yang hato kam salia ya kala wei ke jongki ne hato kane ka sarkar jala kala asu ka dalong tangkom ikhun benrio haka kti jo ka sarkar preng hagile ki khniat sngi ki bala det mi i ki la mi ki ne ki report sa ki media ba ka wei ka party ka bade ka partner kane ka MDA kala ai ka statement ka media ban ong ba ya kitu ki ba ya protes po dal hi de ben siat ya ki
Tip kadai na kalai kata tengin tim. Tindai lada kata kalau nggak basisya. Barkadai lu ka coalition partner ka sarkar. Tila si kata kan reflect kan dia kan phalang ya kara compact jo ka sarkar kan iki issue. Ti kata kadai ka bangi ni bu jikali ka sarkar. Meghalaya bat kum kidong song snong jo ka jalahi gidan ka hok ban kali. Ayu ka sarkar ka jan ban keren. Halo jo kadai ka bar ki bangi. Nama kini kimat kita ya kari kita aru iki samla jo ka jalan meghalaya. Kum bagi kita ai ka hagarin dia berapa. Tiga nih